Kuno Parlong Pitip ni em bakal soka Meghalaya kalau penmi ya Chief Minister Championship Challenge ben ai jeng kesan ni nong sengkam la dia jong ka jela ki badan ni kam ki paper bakir pang bat ban penya sekemat ya ki kam lani ya kino ki badang susdang sengkam la dia te kan ni ka challenge kan kesan ya ki ha kino jeng e ki bakia syam ban ni ram ban penya bat pen ki ka kam jong ki da ka ba ailat ya ki ban ni sementa ha ka program ka ba khandai banai bala penya da ka prime ki ba ki khot ka prime incubation program Kajing mentai bagi kusnam, kajing kersan lang bagi keran, kwa arlak tengka nak bentaki arsan ngut kwa sakmat, kwa silak tengka nak bentaki arsan ngut kwa sedian. Sertifikat lang bagi Sarkar Meghalaya, wa ke IIM Kolkata Innovation Park. Kajing penyoluti wa kajing hikai nak benta semen daki bro kiwa benia wa kiwa tip ya kakam. Kajing hikai wa ki training wa ti kena man la kapor wa to hakwa penko ya kikam. Ke prime yirap ku i ke kam pisah pilain hakwo i ki kenjagran ki lun wat ba ke poisa o sedang i ukhi ukhan ke prime yirap ku i wo penyo i ki yaw ki hat ha po ke jela wat sebar ke jela ke prime em go ke office krek kam yong ka ke wom em ka miusu hawan i ginu kenja training em gele ka sentar yong ka hapo shlong wa haturah Kajing irap hakar kom ban songi kimar ban penyat yo yiki bat ban kring pat ba iki mar ki bangi penmi hi nang tang la yo ru iki jing kersan ka bai dei bat ki an ki kanun kom ka GST ka fasai bat ki wei ru de kajing pau koman hakilat pathai khubor rengkat kajing penyat so bat ki kalat ban yatrai ban so lang bat ki wei pat ginang sengkam jong ka jela kalat ban yasi menta ha kajing le bisit shabar jong ka jela khnang begina ba kham susu khamba hang menjadi bat kajing seng kam lajong kisan pugut laga to hendet ki bemsim lajit sega to pipi ki yo ya galat buni orung ha ka free incubation hadin kajing pej benia Kita apply ke ni kedai ki ban long ki belarang ba kedai ki nong saw senang pura jang kari dia kedai ban long ki nong saw senang jong ke jala Meghalaya Kidai bandan ya ka kamla jong apok ka jela bat kidai ban pen i ya ka jing mi na ka kamba ki tre kimar bat kerukom tre ki jong ki kidai ban long kham pher bat kerpang bat ka bala bangwan ra ru kilat yok kam yok jam hapok ka jela lada kinong apply kidai ki badan lupa ka kamla jong kadai bandan la kumnu klem palat ya ka handriusnan Ti sengih kam la jong ke paper bat ke bakir pang bat pen kiwi la dia bat ya ke jela Meghalaya. Tinai apsu bat tap nom menta link ba ke website www.primemeghalaya.com/cmecc bat kapo ban tap ya ke application kan kod haka khat santri unai lur ajar pulai. Ya don menta hak incubation program jong ka prime ban ngin kirsan ya phi ban pen kiwi kam jong phi sa ka wai pat ka sinjam. I Kongres Mary Kharpuri habayakran bat kinong pathai kubor ilong bahadian bulat ke jelau la ai ke jing menjur kumta ka council ka sepentre kamno amardor ya ka an habro oput usam jong district council ke banlong ke jing kerku ke bakrau kinong rap ha ka ban chim khyai ke jing ya ki bamat kinong rap kan thop ke jing shaot kilo ki mar rap bat an chim khyaru ak be dei bat ka bah ka miat jong ka jing de ke jing ri baper ke jing temu jong ne ka an kalong ban kentiu bat ban plelat ban penya jo ki mar rap bat ki jing ri bat bandon ru kejing kuat jing subah kejing pentrai kami ya kendon an I Kongres Mary Kharpuri le pentip bak executive committee kan saburu ekador jing marap ne ke minimum support price ke banlong kejing rap na ke benta kinong rap bat an setaw ya agriculture produce and livestock marketing facilitation subcommittee ban pentikna babrok kilat jing da kan longkat kum kian bat ban buram ru iki hok jing kinong rap hak bedai bak kejing dia ya ki marap bat kejing ri hakiyo Kani ka amendment act abang no amendment act kam desu kabil kalong kapakong san ba kabanyarap na benta ki nongrep kumbapi layu i na kapor sa kapor ki nongrep ki jongi ki ut ki nam habede bat ki marrep ki jongki haka jingsha knyot ben ya kador haka jingsha knyot ben kham tam e kine kani ka jingot kilo Kia kani ka at kani rap sisay kinong rap haba yadi mo hayo hat haba yadi yathit yaki marrap ringkat bat ya ki jingri jingdo kamdi tang ki marrap kani ka at ka kren ru ya ki jingri te kani kalong ka main objective jong kani ka amendment act te
Bat ka benda jong kani ka amendment act ru kalong ba man kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kide ban bu kerpang ya kani ka farmers consumer market area na benta ka jingya di ya thiet ya ki marep bat ya kini ki jingri ki livestock be ki mo dia kani rap shibun ba but haman kiyo ru kindon kini ki sub committee bagi khot kata marketing solicitation committee ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kinlong de khot ru kindai kinong die mot kinong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadien bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee dia sakawai dia ka banyarap ya kinong rep kani ka amendment act kadi halor kador bahakani ka act kala krenshai ba ka district council ka executive committee kala ban bo ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banyarap shibun ya kinong rep habede bat kini ki jhur ki chap kinu ki mar ka ki wanra ayoro kani ka committee ka don ka bor ka bakan check bakinum don any adulteration no food adulteration in the market ti kumi ki jingri kini ki livestock ro ka don ka bor ka bakan check ba kide bandon ka certificate ka bala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jingdup ki banwanra hayo ki long ki bibit ki balong babit ba ki pat ba kin consume ti namar ba kadon kabor ka baka kan khang sandon ru bat kinum la bandiro ti kita ki ke brohoi ba kani ka amendment act kan trekam ti khamta me haba PUE ba ha kini ki khundiat banai bla de kadon ka dikhi win habe de bat god kilo ti hang ni ru ngila ye beso abede bat ka 8 kilo ba ka 8 kilo kan num dan sho tikani ka akla kran shai ban num la sho ban 8 kilo but hayo ru kan don kani ka bakin na ban khmi ban pet abede bat kini ki non tribals ru no ki non tribals ru kinum la ban khayi claim ka trading license but kani ka committee kan khmi kan pen lu di kita ke bro khai but kawairu lada kadon ka jing ya pher jingmut hapdeng kinong rep but kinong khairu kani ka sub committee kala ban penbet ya kita ki jing e mo but kala ru ban de lakam ya ki babun ba kinong rep kiamat ki jing e te ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habede bat kani ka mo ka bangila ya kren na kapor sha kapor ya kani ka khai binami ti ban penduna bat pendu sendan ya kani ka khai binami kani ka sub committee kade bandan ka register ka babya bat hakata ka register kan hab ban bodien bat ban record ya ki try dukan bat ya ki nong shongwai brokhat bat ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasne ba ngiru nginang ni ngin bodien bat ngin pet na marbale ba kani ka khayi benami kala jele shaba palan ka ba nang ne shakmat ru kidukan khalai mo kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan shaka NOC na ka executive committee but tribals but non tribals ti kidukan ki bladon lupa ti mot kinchuan ban regularize ya ki ayu license ki jongki ya ka NOC ki jongki but kawai ka bakong san ka bangi ui hakini kisni bala jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs ti but yo drugs ru hakani ka amendment act
lakang persya. Bat anum sya ban di drugs, ban kayi drugs, ne hado yo ganjaru, hakino kino kiyo kihan. Bala dalam, badan bapenkain kumi kitaro, kaladon ka penalty, ka ban penalize ru, yo no bapenkain hado 10,000. Ka kelakran syai bade hado 10,000.